Ne da pidang dunaro shimshu sakane. Ni kabeshibon mo. Pantang syejan bagatu ke beriu klim te ho. Ngate bat panganya tarkot sisendan. Good. Hai kijan men step porbumi na yeng uta da kasen ayu bat ndalawan pai kasma da kasen ayu sabishar baha Nasian ngala ong nyapau nium deu pa jong pa yan Dili kilinyo ko sa laik me. Bat ya meh kat nasian ngala ong jian ka khut jong mem so tho Ban snok tilang bat karai jong ka All India Congress Committee AICC ban sedang ya ka program MGREGA Bachao Sangram ban Pyrshah Jur ya ka jingle donbor ka parti BJP tang ban pynkylla kerteng ya ka skim MGREGA Henry ban pynkylla ru ya ki rukom trikam kane ka skim shispa sngi lengba ka skim ka bakila jer kerteng kum ka VBG Ram GAC na kalyang ki nong yalam ka Ribhoi District Congress Committee RBDCC ha ka jingya but renti bat ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC kilas dang ya ka jingmi shakmat ban penpau ya ka jing Pyrshah Jur ya ka jing pynkylla kerteng ya ka skim MGREGA Arhajar Pusan ban penlong anjubor ka parti BJP ya ka VB Jiram Arhajar Pusan kabala kata mat yong ya ka rihi barokaway na ka jing pynkylla ya ka rukom trekam jong ka skim MGREGA na kalyang kinong yalam ka Ribhoi District Congress Committee RBDCC kila penlong ya ka jingyalang haying dorbar maudeng hapo ka jinglam khmat uba Rocky Marine ad hoc president laidon kat ru uba Jonathan Sim ka Meghalaya Youth Congress harangkat kiwi ki nongkit kam ka RBDCC habakren syakin nong tho kot kubor ki nong yalam kila penpau hadin baka jingyalang ka bakerki ka balalong ha ka pratrik ukalalengkot ha Congress Bhavan nagalyang ka MPCC kalarai ban yasnok tilang bat ka All India Congress Committee AICC ban sedang ya ka program MGREGA Bachao Sangram ban Pyrshah Jur ya ka jingle donbor jong ka parti BJP tang ban pynkylla kerteng ya ka skim MGREGA Henry wat ban pynkylla ru ya ki rukom pentrai kam ya ka ne ka skim shispa sngi ha ka rihi barok kaway lengba ka skim ka bakila jer kerteng kum ka VBG Ram GAC to kble phi baro ngiran hangne kum ka Ribhoi District Congress Committee hakaba ka Meghalaya Pradesh Congress Committee hak Emergency Executive Committee meeting kabalong hak pratrik uni ubnai meningkong Arhajar Pusan hapo Congress Bhavan bat ka AICC baro kaway kala launch ya ka protest hak baide bat ka jing Pyrshah kabala ai kerteng kumlo ban yada ban safeguard ngila ka AICC kala launch ya ka protest kabade ka MGREGA Bachao Sangham protest program te ka MPCC kala instruction ba hadin balai syong ban perkhat ngidon kam ban wan sigi pajba ban pensyai halor ka jingta jong ka jing Pyrshah jong ka sarkar BJP ban pynkylla no ya ka pynkylla ain juborno dakaba pendukno ya ka kentin MGREGA Arhajar San ka ain ka bala penskem da ka sarkar India ka mensyua ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act
Bat kani ka sarkar BJP menta kala pynkylla no sendet hau news nem arajar arpusan sya kata ka visit Bharat Guarantee for Rozgar and Anjiva Mission Gramin Act arajar arpusan ka bangitip kum kata VBG Ramji te kum ka parti Congress kum ka Ribhoi District Congress ngiso komen hangni idon iba Jonathan Sim ibawan na po ka jing betha na kalian jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee sa po Ribhoi District hibro away banwan ban khot ban pensngo kerpang lengba kani ka lat pathai khubor jong na kalian jong phi kinong na kalian jong lat ang pathai khubor khnang bangila ban pensai so pai ba kumno kani ka jing persang jong sarkar BJP da ka ba pendu no ya kani ka MGREGA arhajar san ka an ka bala ai ka jing syakri ka bajanai nadu ki por iba mensha ka bala arpo tilik isnem ka jing yo kam yo jam hapo ka jela ka jungi bat hari india hi bro away wa kumno gi longing longsem kila ban yo bela lengba kani ka skim MGREGA ka parti ni sokhya bali ni wan lengba kani ka press briefing lengba kani press conference ka parti ka sokhya halor ka jing ta jong sarkar BJP halor jong kani ka skim pi kadon ka hidden agenda ka banadu la khambun bun snem kadon ki jing pynkylla na ka sarkar nimla manen da kawan ko ka sarkar ka persang ban pynkylla yaki an na ka pos henry kumbangi phaidin yaki arpho tiliki snem ba kumno ka MGREGS ka skim ka ketla an house nem arhajar san bat ngakan mau ba kisnong ki thau ki songshit ki snong ki thau ki pahu pahan ki nong snong ki snong ki thau ki iphu iping ka roi ka par kawan deling bagan ni skim ka baka sarkar congress kawan ra leng ba katakan MGREGA deling bagan ni skim MGREGA ki snong ki thau ha ki snam ki bamun shwa gila ban i ki don shibun ki jingkala habai de bat ka roi ka par bagi nong snong gila ban yo kam yo jam bagi nong khna snong kim non kam balik wan belas sabar yo ban belas no henry nadu arhajar khatsau bawan ka sarkar BJP kelas dang ban ra ikian ki bakta shisha hak bai dei bat kayo kam yo jam leng bahan skim MGREGA kendet ko man supin kanau ya baro kinong snong hapo ribhoi babun na kinong snong hapo ribhoi menta kila sange man pentri kam ya skim MGREGA kay gada kat bakli kirang ba snong kat bakli kinong snong kiong ba menswa ka VEC ka Village Employment Council kadon absolute power kala man pentray ya kakam lada day hakabay siu bay bela ka fan kawan siya ka account jong ka VEC lada day ban haban siu bay material ka fan kawan siya ka VEC Henry menta kilongin swaban apply ya kakam swaban yo tre ki haban apply swa hable ka system lemba kata ka geotag hapan syandur swaban tre hapan syandur hadim baladat tre kapisa kawan hadim sitio artio kalet sa account ka jongki bandalam phai sa material hadu menta balai ki snong ki thau balai ki dorban snong kisa sange man pentre ni ka skim ka daw ka long ba ka jing sa ram habai dei bat ka bai material ndot syu ban pentre ni ka skim kamni ka bang ngikren ani kamni bang yithok kamni bang shia thau ngani nga khot ngawen ya kinong song be jong ni dong than ka jongi hapori bhoi bro koi let's say saman na kisnong kli ba phi babon na kisnong anun batong babon kila sange nga try di tang tu ka ni tilik kisnong sanong kendong ki babdon kam ban siu bai ka bible la jong ki kadang let sa po ka account jong ka VC mau ki bajai na ki bank Henry ka babun na kisnong menta ki saram larang ngilen sa po umsling block liabilities na ki crore nangi phai sa po umling block liabilities jong by material na ki crore nangi phai sa jirang block nangi phai sa bhoirmong block dei na marta ka daw ka jingwan ra ya kani ka VPG Ramji ngang ong tang ka ni siu swa ya ka by material
Kepada hok kepada sa mentah syabaro ki dorbar snong syabaro ki VC. Sawan ra ayak an ke batamai. Mentah kepat ba jungi ingin sapdian. Babun ki lang ba snong kini kubur lang ba nga babun ki dorbar snong VC kini kubur lang ba nga. Namar balai siu shwa. Ya ram bay material jong ki snong baro ki bala pentre na do ko kor dong shwa. Balai ha sarkar kongres shwa ka snam arajar khatsau. Balai ki snong githau ki yo ban tre lai nu kiyo ban tre hala ka mon jong kiyo ban pentre bhai ki skim namar balai ngiyo ya ka hok lai nu ban pentre ka diman kayak nangi nagi job card holder ngiyo ban tre hang tu ka pisah ka fund kawan sa ka VC ka sino ka tao kayo ban penyan kayo ban ne adjustment da ka pentre khamha Henry bentang dai namar kata tao khinjat na shpa ban stress halor ka jingta jong kami kumbala kren iba Jonathan Shakman kani ka VBG Ramji kumbala ong mai kadon tak khidat iman ibang ko man sas ni bali kadon ka jingta pik MGREGA kadi ka hok bala pensong nongrem hak imlang salam jongi bala penkelaan ka trekam haki beduk tam kum ka bor bat ka hok baki di nong song snong om ki nongyo jimentoy ya ki kamus nya ka kongres kala ai ya kani ka ain sa ki nong song snong gali India dag baburom ya ka jingyo ijngai jo matama gani kata ha ka tre kata ka jingin tiu ya ka jaka nong gendong bat ka jingya da ya ki batlot hak imlang sana kan baka VBG Ramji ak ka penklot ya ka thmai trekam jong ka jingmang lupa batikna kata ka garanti ke bagi om hakani ka VBG Ramji mdon garanti hanya ya ka MGREGA ka don ka kentin ke bong Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act layan ni balong kat balong ni don ka hok bandiman ya ka kam ka ba khadu kalong ka jing khinjat kisni jing trei kajing slam kajing sil kajing hap ban phet lek tre na kawai ka jaka sa kawai pat kajing ino ki khna kajing pule kajing bom skan kar kom tre na ka benta ki long kmi bat kabar konstant ngan tong biang sai sin karam ka badang sakut benta haman na ki VEC haman na ki snong ko sarkar BJP siu shwa ya ka bay material ka ba ki snong gi thau gi hok ban yo dan sawan ra ya ka ai bat mai dan pagba selamat pedia tengi kum ka Ribhoi District Congress ngin yang scam bat ka hok jong pagba kum ka party congress ngin yang scam bat ka hok jong pagba longkat balong lada dei bengin hampan yani surok longkat balong lada dei ni hampan I state protest longkat balong ngidon ki MP jongi ki ban ra ai ki issue bat ki MP ha ko ka jingalam jong leader of opposition jong ka parliament ni jongi ki Rahul Gandhi baro ni yang scam baro ki MP ki badan ha kalian Pyrshah ni yang scam ban protest ban Pyrshah ya gani ka jingara jong ka sarkar BJP dai na marta ka ki ICC kala launch ya ni MGREGA bachao sanggam program protest wishbon habidai berkini ka protes nakaliang jongka Meghalaya Pradesh Congress Committee rengkat kecing ketha naga All India Congress Committee temata kesingi don hapo Ribhoi District ban Pyrshah dan ban Pyrshah ya kini ka cinglek jung BJP kumbala majphang mentan kini program ka bangi launch kadega MGREGA bachao sangram program te bapai ha kini ka benta ka cinglek jung BJP kamdei tang hakaba ipen kela tang kerteng Henry kidon pat kimat kibakta ya untuk usuk ya kinong belas ni kamtam habangi pai hakisnem baladem habangi pai kisnem ka badem ke BJP nadu usnem RFR kila sedang pentelot ya kini ke skim MGREGA nda ba alot ya ki budget ki how RFR dangi pen ki alot new pulai hajar krur kat ba kacing diman pat kapoi sedu kena pra hajar krur larangi pai usnem RFR arfulai ngi iba new pulai hajar krur la allocated lanela mang bat menta bat kapoi hadu prap khandai hajar krur
Tehap arfulai arpusaulai ladang ipet ki la mang yak tengka nam taka MGNREGA tang ripo jar krur. Tekamut kani kadai kawai ban pentolot bor ya kani ka scheme la kani ka an. Bat mentalai ke cingle cungka kala penkela long an sendon dabak penkela kerteng syaka VB ciramci. Tengin pensyai hakmat cungki pat ba ka ai kani ka VB ciramci kale bat balai ka kta ya ki baduk besuk. Balai kita ya ki baduna kot ki kayo kot kham tamik than kondong. Ladangi pet kat kum kadata hakis nam baladap ni ban 4% na kinong tray kidai kilong kami. Kidai kintai. Te kachingle kachong BJP kolong ban yurot ya ko hok tray kham tam nam ta kilong kami. Te ka benta ka benungkong ka ba penkela kani ka an kolong kawai ka benungkong du kadai ka kanu ka an lane lanu kanu nu ka kam mentala batha bai daka sorkar pedeng hangnu ban ai kam bat yanu kata ka cing pentikna kam kan dei dah bangi phai ka MRGE menshwa kani ka an ka trekam man la kisnong hapo nong kendong ladai hakanu kanu ka benta lading idon kam ka kam kemud kani ka kumbangi ong ka dega demand driven lane kata ka ba ngidon kam ka kam ngipana ko sorkar ngiyo e ka kam hapo asan singi hari menta pat ka ga VB ciramci ka le kolong ba ladang ngidon kam ka dei ka government la ka dei ka sorkar pedeng ka ban decide ka ban rai kata lada dei ban ai ne lada dei ban ai kani kolong ba kata ka right to work lane kata ka hok ban tre kam don show but kani kala ban pen delay hababun ki benta kajing delay haka siu ka bai tulop chongki nong tre habade ki mar ki mata kumta ter te ka baar kolong ya kani ka budget menshwa umdon ka budget menshwa la dingi don kam ka kam ngipan ngiyo e ka bha re menta pat ka sorkar ka le umno ka fix shwa ya ka budget kala mang lupa ya man la ki state takamut agni ka pisa karai ya ka kam lada umdon pisa umla bentre te sibuk menta kum ke state ke chung menshwa sibuk menta lada ka state chungi kam don pisa bentre kam la bentre nomor balai kam la bentre nomor hakani ka an da omba kam tam ya kani ki basiwi ki bainong tre menshwa hagapor choka MNREGA ka jingsiwi ki nong tre kalong hispa percent funding by the central government na ka central government but menta kani keti hagani ka an ka batmai bi BJP gale kalong ba ihap kata ka cinglut cingsap hap ya share lang bat ka state hagi wiki chaka riu phola sau pho but hani ki chaka not east ngi khandai phola shipho 10% ru ka state chungi kum ka chala chungi ka badungna ka yo kwat ka de ka wei ka ching e ka bakhra ban si tulop chong ki nong trai belas ngi te ka ni ka de ka wei ka ba yu roj ya kata ka hok chong u paj ba te ka balai ka de ka ching pin kiu shu ya kata ka ching kit kli ha ba de bat ka pla tengka po ka chala ka chungi kum ban chu ong no menshwa ka MGREGA baro kini ki which is kumbaong mentat akhman la penyat dek sentral mentapat sibuk menta ka kum ka cela cungi mikhalaya ka baduna ka yokot nang nu ken si ki bai tulop nang nu ki si bai material min kini bala dep isnam menta nadu snam arfu hadu ni arsan ka nungut syu kita ki kontraktor ki bal umpat yo wat ya ka bil ka bai mar ki tadawan ni kini ka an kan long ka cing du cing mentoi le ni kata ka cing slam ha ka cing si ki wat ya ka bainong wat ya ka by mata. Teng sibuk kum ka state mikhalaya chungi. Let's say la fix lupa ka budget na ka central. Temta anda la fix na ka central, lada ka pisa. Kam don show la fix ka state ka takrur hapo mikhalaya lada ka state ka access ya kata ka cinglut cingsa kumut upload ka state chungi. Kani ka penlong ka cela chungi borok ka wei kari India ki bahap ki thain nong pendong khantam ka ya ki ban ya chekmat on bentre kini ka scheme. Ta ka basaw ngipet kani ka cing perking chungki habidai bat kani ka an ka bamenta ka cing penwan banwan ra kani teknologi hanadu ki biometric attendance ki mobile apps ban link ki Aadhaar pitep bagani ka scheme ka dai namta kinong kondong
na mentah kitu ki bala nang la stan ki bala tip ki bala syai sepang kani digital mentah rai mentah habang ipet long ba habang ipet ke ai ka penlong ya kani ka long ba ki briu po khamtam ki thai nong kendong dang duna ki bala ban pendon kami ki mobile phone don ki cika nong kendong ki buduna ke internet lada duna ke internet lada umlong lada ka bank chungki kemling bat ke adhar kemling bat ke job card mungkin du no ya ketulop ke chungki lada kiwan makna lada ka cuta king kamlong kemut ki du ya ketulop chungki te ki bah wan hok bantre kim yo andre ki bom wan pat ki yo bat kani kolong ka kumbaki ong bakadai ka ban track ya ka corruption hunrei ban track corruption ban yuroj pat ya ubaduk kemut kamdei ka babha nani kamdei kababek te kani kadai kawai ka benta bat sakawai ru kolong ba lada kani ka scheme kan long suki ko suki kan du no ka ai ka ba pentroin khamtam ki long kum hani po chala chungi bun ki long kumi ki bakit khunrei ki basahi la ki khun ching don kam leng ba kani ka scheme ka bikiyo ching mentoi lada yo kam shu kin lek kumnu hap lek chapok sor ban wat kam wat jam on dalet chapok sor ka ai baca ka penlong ru i khun ti bakin ka lek school pak school leki te shibun ke cingta dai ke ta takani bang ipet itnat ikni ke ai hanrei lada ngipet bha lada ngirung bha lada ngipuli bha ka but chung BJP kolong ban pendu pendam ikni skim suki pasuki tega cing temu chung BJP ro kim sung tenat ban yo ban wan ka kerteng matamakan hi kecingwan kecing ka link cuki kolong bet bat RSS ban puan ka kerteng ram aman link ta kecing yo kan ban yo pris nang no ban yo cingero nang no nakiwei pat ki benta to kumta long baya ka kerteng chung matamakan thi la penrung khnang leng ba ka kongres menchuan mar matamakan thi uyeng nam tau duk usuk uyeng nam ta ki nong trai bela uyeng nam ta ki ba syak kentat ki ba syak marginalized napok ka society ke chongi te nagaliang cukup konkresi ni yang scam wala kani ka kelaan ringi yang scam bat pi ki pat ba ki nong som jong ka cela Meghalaya bagri India hebro kawai banginya le la kadai hapo surop la hadai hapo press conference le la kadai hapo parlimen ke kongres kan yasa kan le banyada ya duk usuk banyada ya ki nong kendong khamtam te te chu kapur ba nakaliang chungi ni di ban wanra beng ke kaan ke ba rim wanra beng ban yo katakan demand driven kabuyong kabenukong katagi kwa ban demand driven kemut pengila bandawai ke kam bakade ke supply driven naka state naka central tenang ta ngin yo ka complete which is payment ka babiang nang ta bakin burom ru ya kisnong kita ya kador bar snong lada kador bar snong kadon kam cing trai ba ban na central ngin control ki he ki han ki badon ka bor control ki snong kita ni don kami ko hok kum ka dor bar snong kum ka VEC tek snong ka don kam hok ban yo ki kam ki jam tenang tangi ni dawaru makide ki ban withdraw ya kani ka VVG ram ak te mentangin yo pat saka kendiat